Haka pratrik unaitung arhaja arpoi uba hima shangpliang ula IT ka shithi chumentri rangba ka jalau kondat ke sangma halor ka jingdawa ban I subdivision no ya ka Shnong Mawsynram kabla day hok ban yo uba hima ula panpawi ki jinge bagi pajba jong ka Shnong Mawsynram ki yakandu haba ki dan kami ki nu ki jerap khamtam e ki to ki basa haki than khapun ngala patai benia ya ki jinge jong pajba ngala patai ba ki briu khamtam ki badai na border ki hawan hadu sor silong banwat iki jingerap omdan kanu no kalat kelenti ban yasno syaka sora tani ban sno syaka ranikor te ondang ilape ya kamap ngila sutu pleng ba ka Mawsynram area talong basa marway itu de tang ne mata kata kadau ngimban se ba nginhap ya perkat ban ai ya solution kata kelong ka kentil ku chief minister tenginget ba haki singi ki banwan ki paiba jungi ki lum jenjar shu ban lewat ki jingrap banwan chadu cha sor silom pese baro kinsa yo ki jingrap tang hapo Mawsynram ulai thu bo mentri rangba on sakhmi bat bishar bnya ekani bat uang bo khmi lenti bashan on sala pinpana no ekani ka jing ang nur jong Shnong Mawsynram nakaliang chief minister ula menjur ba dei hok ba ka Mawsynram ka deban yo no ya ka subdivision te dakaji sokmen ngaru mala ong yu ba un sobha un kampun kloy ya kan ni ka jing pinpana bat ula ong ba ka jing smo jong uang ba kadai hok hi ba ngin ai ya ka subdivision te ka syong e hau mentah ba unda bishar unda pet hapanur kom ba kinle ya kikam bat nang ta e sengin sayo sngo shen ya ka jing penbana na ka centur jong chief minister ba ai ya ka subdivision yang dah Mawsynram